Ngai kublai ya phi iwei pa iwei perlok jonga kam tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki view ki jong phi paro te kane kapor ngakwa ban pentip phi ba kalami sakane ka wei pat ka video jong i ba red adal ban te hato kalung shisha kumba i ba red adal bat ikren lani kalung kumno namar ba hanga habang pej ha kini ki sngi ki baladep kan banang mi ki sngi nganang mod ba kile don ke jing yasu thu jing bot tap deng jong ki jong u barit adal bat ka wpp nrei kinang mi ki e kan banang mi ki sngi kan banang ya ki por kinang mi sa ki wei pat ki jing kren na kaliang jong ibarit namar mairu na kamenta kumno ban ya site ya lade ilapan mi ki video ban kren hapo social media tak kerpati phi panba iwi pi iwi sngaw bahasa komen hapo komen jonga tangkum ta kumlei shibun tong ya sngap khandiat ya kajing kren jong i kapaning kong do napun ke mauladi mahaban kren kumubrio atau nomi khmat ubaga ka konstituensi ka sei naru ki por balik barkani gamanta manaban kren ya kimat ki jingdokam jong konstituensi ba jong jala bat kata suspension ka bapi pipen kan mau nga nganyai ong nganyai ban biang ba nong priang nur ni suspension namar ka sulong suspense kita ki ba suspend nga ki sulong suspense ya kipai ba babon balang aku akan pitang ni kawai bang aku akan present lady ban kren hapo assembly kum unong thawai bat umdei bang apan lani bang hele persya ya parti ndai ngapan bu ko jingkeli kan parti dah kala anut adu ban siam da suspension break kam suspend ba khalenting bade suspend ba yang akum 17 akum MLA jong 17 not long constituency ndai ka suspension ke jongki ga dei be tangya kerteng Edelbert nongro jauh sentio kalau pikta ika kerteng ga pen baptis te pen haban siam pi hiru ya ke jingker clear namko akran sibun ti habade dak bantah ki por ki ba ada kadawai ngaban keren ngan haban keren kere bantah ka bokong sandu kalong bang deban plejimot be ya ki issue ka badong kame na ka bantah ka konstituensi bar khamtam me ya ka